khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MDC jong ka thaiñ uba long ruh u Deputy Chief Executive Member jong ka JHADC u Ma Laski Rymbai, ha ka 24 tarik u bnai Ïaïong 2021, u la pyllait paidbah ïa ka kali kit nongpang ne ka ambulance, ka ban ai jingshakri ïa ki nongshong shnong jong ka Tuber Shohshrieh, na ka bynta ban kit ïa ki nongpang hadien ka jingshem jingeh ki paidbah kane ka shnong na ka jingbym don ka kali kit nongpang ban pynpoi ïa ki briew sha ki jaka sumar. Hachwa u ai ïa kane ka ambulance, ïa ka jingkit bok ki duriang khamtam ïa kane ka shnong bad ïa ki nongkitkam ïa kane ka shnong. Wa u em ki kita ka jingïakren lang wa ki paidbah chirup chirup dei lang wa ki executive committee ïa ka dorbar shnong. Bad hajuh, ha kajuh ka por na bynta u pynemkam la ïa kane ka ambulance. Wa u Blai ïa em lang ha kano kano ka por wa ki lai luti ki na kane ka shnong. Kane ka ambulance na kane ka shnong. U lai sha kawei ki thaw, u Blai ïa em ryngkat na kawei ka por sha kawei ka por. Khnang ïa u em, u lait kano kano kata ka mynsiem wa mynsnam hapoh ka luti sengkeng na bynta ka jing lai luti. Hei to wa ka kjut ka sam ïa kane ka shnong. Ïa kane ka ambulance la pynïoh jingïarap lyngba ka SAG scheme jong u snem 2019-2020. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u waheh shnong jong ka shnong Tuber Shohshrieh, u Bah Kro Kso, bad u secretary shnong u Bah Kune Bha Muruh, ha kaba ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw hadien ba u MDC jong ka thaiñ u la pynurlong ïa ka jingangnud jong ka shnong na ka bynta ban shakri ïa ka imlang ka sahlang lyngba kane ka kali kit nongpang. Kiwei kiwei de kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa ki nongshong shnong jong ka shnong, ki longkmie longkpa, ki samla bad kiwei kiwei. Na ka liang jong u Bah Laski Rymbai haba ai jingkren ha kane ka sngi u la ong ba kane ka kali kan ym ai jingshakri tang ïa ki nongshong shnong jong ka Tuber Shohshrieh, hynrei kan ai jingshakri ruh wat ïa ki shnong kiba marjan lada ki donkam kyrkieh ha kano kano ka por. Pynche ha phi wa kamno ka luti ïohi ïa kata ka ambulance. Hynne por katkam i jingla luti yong ka dorbar shnong kamjooh wa u MDC yong i, i mem phah i da ka chithi lane da ka kot wa u phah sha u wa u ïoh ïa kata, hynrei i da klam i dei ktien. Da klam ïa kane ha u 27 tarik u bnai wa le u snem 2019, wa wan wai ïa kawi ka jingeh sngewbha u ha kata ka khlok luti mynso. Da hei por klam ïa ka ong i, i jingemkam ha ka shnong ka thaw ïoh i da bun da dep leh phi. Katkum te i hynne por u buh ïa phi lada em ka lad ïa phi sngewbha u buh na i da ka ambulance neibhah da ïoh u ïoh to ka ambulance emkam ka shnong ka thaw i. Te u MDC yong i u hei te por u ksoh ïa ki kyntien, kune ïa ki kyntien wa pachat ka dorbar shnong ha u, u ne te por da ksoh u. Te ïa u ong wa haduh ne ka sngi da urlong wa da ïoh ïa ka di ambulance. Ne liang yong ka dorbar shnong wat kamjooh nga ka u secretary shnong ai khublei ïa u MDC wa da ïa u ai i skhet katkam wa kwah yong ka shnong. Ha u ni u snem wan ha kini ki nongïalam u MLA MDC yong i ïa u ïoh to wa kit khia ki MLA ki ïa e ïa i wa kongsan do to kata ïa knap tang bru ma. Te ne liang yong ka dorbar shnong ïaroh mo ïa ki nongïalam yong i wa da ïa pynïoh. Hajooh por MDC le da ïa u ïa i kam kani ko wa i kam i khep mo ko wa ong mo wa rap chem chitom i kam ong heh shnong ne to. La lai da kari, la lai da kari private, kano ka jingchitom khamtam ha sor Shillong. Lada i em i kjut i wa eh. Mem ko wa la tham da bos signal mem mo pa ïa phi. Ïa u ong wa ki pulit le boi em ïa ki kari anei bha. To ki kari cement. Wa nga ka u local MDC, ki kam yong nga wa da pynche ïa khmat yong phi. Te nga ha kane ka por sa shisien ai khublei ïa phi ki paidbah nongshong shnong ïa kane ka shnong. Wa u Blai u em u theh u jingkyrkhu ïa phi. Ntoh lyngba kane ka ambulance wa u kit ïa ki bru kjut to kjut phi man la ka por. Hynrei u Blai u pynlait na phi ïa ka kjut ka sam bad u pynlait phi na ka jingjia u pher u pher hapoh kane ka shnong ka thaw. Ambulance man ka kawi na kata ka dak ko ïoh shakri lang ïa u paidbah waroh u bun wa lang khamtam ïa kane ka shnong. Skhiat ka mong di wa eh. wa chaklam hashwa ïa nga kam ong waheh chnong. Ym to kheiñ phi wa kane ka ambulance ei ïaduh na bynta kito ki nongkyrchan ïa. Kane ka ambulance ei ïa na bynta lang waroh ki nongshong chnong ïa kane ka chnong. Bad kamjooh leh ki para marjan chnong kiwa em ha kane ka chnong, ïa ki ïa shim bynta lang bad ïa ki pan kylliang lang na phi kiwa ksoh ïa kane ka ambulance. Bad ka jingeh yong nga nga sngew to man ko ka chakri ïa phi kiwi pa kiwi ki longyung kiwa chem ïa ka kjut ka jutong. Ko kut shiliang ko san shiliang. Ko ym ïoh pisa u book ïa ki kari private u lai thuh dawai lane u lai sha hospital. Kane pynman ko ïa phi ko wi ne ko ei jingsuk ïa phi. Lada theh phi ka pniang ka poi phi sha hospital na bynta ko ïoh phi ka jingsumar ko bha. Te nga ha kane ka por nga sngew wa ei wa kane ka ambulance u man ko ka ambulance ki yong phi kiwi pa kiwi ki nongshong chnong yong kane ka chnong. Nto u man ko ka ambulance ko em ka jingïatlia para waheh. Nto u man ko kane ka ambulance ko ei jingchakri do kata ka ngut ko nongshong chnong yong kane ka chnong. Hynrei u chakri lang ko ïa waroh ki nongshong chnong naduh ki man bei ki man pa ki khun khynroo yong kane ka chnong. Ïa bynta ka jingemkam ki ha ito ka kjut ka sam.